trooper nakaslem jong Nong Hima. Public Relation Officer ka Border Security Force ka Jala Meghalaya ula pentip baha ka jinge trailang ka basayso aha padang katanat intelligence jong ka BSF bat ki pulit ka Jala kalala ban pelong ya ka jing khanglat ka bajob halor ka jing thumu ya bian da ki Nong Bangladesh ki pulit da ka jing yo jing tip ka babnia na katanat intelligence jong ka BSF kala pelong ya ka jing toket Bad kalayo ban pensange ya kawai kakali ha Mawlai bypass Shillong ha kaba ha kajing tokit kababnya lalap ba arngot kinong Bangladesh kilayo jing Ïarap da arngot kinong India ban let sya Bangladesh da kalenti kababian kini baro asawngot kila sya bat sya tokit kat kum ki kendon jong kaan Public Relation Officer ha ka kerwo baulapha Ulaong baka jing job jong kani ka jing pentre kam kalong kasakhi ka basai jong ka jing perkhat kham jingai ka jing shimkhia bat ka jing petngor jong ka BSF Meghalaya ha ka jing yada ya ka jing shong suk shong san kari ula benrap da ka boong baka jing etrelang ka bajanai hapdeng ka BSF bat ki pulet ka Meghalaya kalong ka bakong san banya khun persha iki kam bian ha khaput bat ban khanglat ya ka jing rung lat lan jong ki brio sha India nagi khaput jong ka Bangladesh